Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki niki number. Ka Pakistan kala Sdang Biang ban her thma ya ke India ha Punch district ha Yuri bat ha Samba bat ki sipai ke India ru ki dangyai beteng ban siat pin the ye ki drone jong ka Pakistan ki babun ki benta jong ka Jammu and Kashmir menta ki la dum lut tliu namar bal pha ik paj ba ban penlit lut ya ki lait ki babun ki ru paj ba ki la ferri lupa shi ki bongka la ni ki jakari ba ki la shna lupa ha po khndo daru ki benta jong ka Rajasthan bam sha shu ki paj ba ban pen me lait menta ka miet boroshimiet dalam kejing siat dari drone hagi lait li jaka kejing siat ba mar kliang kala beteng ru saha ki jaka ke badan hajan line of control. Oh, Father. Banda gini nasıl?